All Meghalaya SSC School Teachers Association ni ka AMSSASTA kelatan rong deki santli kimat jingdawa padang sateng hakabala pha rakador khas kami di menteri ketenat puli puthi urakam isangma ubadang shimtishan kumu menteri sarkar jela kat kumu ba last forest marngar ubalong president ka AMSSASTA ulaong baki santli kimat jingdawa ki kenthum kajingsiu tulo baman la ubanai lani resleb shisien haman la kalai banai bani thu no ra ka sarkar kinohikai SSA kum kinohikai bapura ka sarkar man penrung no ya ka jingsiu tulok saka bank account ba shimet jo kinohikai amshu bakan nek leng bagi account jo ki school managing committee ban siu no ka pisa basa ka ba 4 siu na du ka sarkar MUA ha usnam arjar khandriu ka ba baro kinohikai kim pat shem layo satya ya ketika hok jengki ka ba phrabnai ban kentiu no ya ka bainong banai jeng baro kinohikai SSA ya kador khas balat ho ekite kimat jingdawala IT shaginong tre hapo uti menteri lai thu ba marngar lembat ka jingkar pat bakani ka sarkar thamai kanra ekini kimat banyakran hakador bar mangtengka joka yingdor bar thawan ka jela kaban salong notion nakaleng jungi kum ka All Meghalaya SSA School Teachers Association ngiwan hang ne khmat bat pensai po ka media ba menin ka singi lawan bu ya kan ka merendam ka ba ngim shem lai la ba ne kindu minister ran chat ring lai shu bu apo kia office jongi namta gi jingdawa jungi kat tu kat ne ha ka bede bat ni kinu hikai SSA apo ka jalahi bro oi gi jingdawa jungi kilong kum ne ha ka bani kong ni dawa ya kan ka sarkar ka bat thmai ni so ban ai burom ya ka sarkar kan ka bat thmai so menta ba du minister ba menta ba dang yo thmai nang menta dang CCR si tingi so ban ai ko burom khamtam ya ka sarkar ba kalale sitom ha gi ni snem gi baladap bat ni so ban kentu sa kan ka snem ko menta bat khamtam mi gini ki point ki bangi labu so sarkar ki point ka banikong kolong ba ni dakwa ek sarkar ka bamenta ka ban siuti kina ya ka tulop jungi man la ubnai la ni lak num no sisin lai banai kemut ba katarli kata ketika ka jingdawa jungi ka banikong ya ka sarkar ba kamde ben pensa teng kum ini ki snem ki baladap kata ka jingdawa ka banikong bat ka jingdawa ka baar kedai ba nakaleng jungi no kai SSA balah selemba ni trang bahaya kata bangi dakwa ba ka sarkar kan itu no yangi kum kita kino hikai jong ka sarkar lani jong go government Meghalaya hi nomor bahadu menta hingi kino hikai SSA kim shem pat la itu lani kim pat selala regularize ya ka post ni kum kino hikai SSA ni kino hikai bapura jong ka jela Meghalaya jungi man pikmi no ya kia kane kena bangi nyo no ya ka hok jungi kum kino hikai ya kane ka bala pensa daki snem hadu menta te na bat ka jingdawa ka ba kabasan kalong ba nakaleng jungi kum kino hikai ni dakwa ya kan ka sarkar bahkan pekno yang ngi kino hikai SSA la kumno ban kintiu la ban penhe no ya tulop jungi kum kino hikai SSA nomor bahadu menta katulop jungi kadang ya serim kum gi mestrul dan kum kinong tri job cut ngan sungong no ka wages ko jungi tingin dan kam ya sarkar bida kerpat ya sarkar nak basung ret bala kumno to pek lem no ha ka bede bat kene ka tulop ka jungi ngim sim tho kat no pide ban siu ban enhan singi ringi nim ngim num dawa kat no pi penkiu ngi gim dawa kat no pila ban ai ringi da kerpat ka sarkar kat ka bala kat ka bas ngubit na ka sarkar ba la kom no di bat penkiu no ya kene ka tulop jungi te kita gini ki dawa panglawan ni kenduk menin bat ki nong tre po office jong minister in charge bani layu ai ya kene ka membernom ko mo sisil ba ngida kermen bro baleng ba kini jipet sengau jungi bat ngida kerpat iru ba kene ka budget session ka ban sasyong no sien hat tayo banwan ngida kerpat bat tosim gini ki pon jungi bat ya keren nang ta bat ni kwa ba lakum no ban penulong lem gini jingdawa jungi kubli